Kristen kupa berkut naman sem bakut. Amen. Kajing pulih na gospel kat kum Lukas nang kepaar dekat sau puai hadu san puai. Man lakas nem kikimi kikpa ujisu kilalet sa Jerusalem na kapenta kasingi kawai Paskah. Haba ujisu ladap khat asnem karta kilalet sa kasingi kawai kumba julong kadustur. Anda kisingi kawai kiladap menba kiladet paino u kena Jisu usa ulasa ha Jerusalem. Bat kikimi kikpa jong u kim syemtip ya kane. Kilanang tharai ba udan bat kibaya lek yawan lang. Kumta kilayai lenti baro singi. Bat kilawat ya u hapdeng kikur bat kilok. Haba kimlap ya u kilalit pai sa Jerusalem ban wat ya u. Tang hadin lai singi kilalap ya u haka tempel. Ba usyong hapdeng kinong hikai. Usngap yaki bat ukili jengkili yaki. Baro kibalay usngaw ya u kilalangok ngan ya kajing start yaki jubab jong u. Kikimikikpa kila sngau pala haba kila yu i ya u bat kakemi kala ong ha u. Balai kun pi lale kumne yangi. Ukpa jong pi bat manga ngilai wat ya pi dakabakuslai. Ula jubab yaki. Balai pi ya wat yanga. Pimtip mo bangadai bandon ha kaying ukpa jonga. Kipat kim syem lasngo tu ya kaba ula keren haki. Ujisu ula lit pai bat ki sya Nazaret. Bat ula yai ko ungu yaki. Kakami jong u kalabu jingken mau yakini ki barok. Ka gospel jong utrai kajing ro yame ko Chris. Komen kepara kani gede kajing puson mantakasi kendai terik. Kajing puson ha kani kasingi ya kajing let rengkap bat kami kepa kata Joseph bat Maria kajong Jisu lalet kumbalong kadustur jongki bagi ban let sya tempel sisen sisnem pandit mane hangta kuma kini kipor ngi ong kini kajing let kade kajing let pilgrim te kini kajing let ka ai jing hikai yangi kato kani kajing hikai kepa ngi dei batsim habangi pet ya kadekhat kepa sapu pra kepa ong Kamaria kawat da kepa kuslai abangi sim ya kajing perkhat ya kajing long mensim sim kajing long mensim jongi hakapa nyadai baru blai udan kipor kiba ngingija ngijngai na blai kumta blai uat yangi tikane ka Maria kaba menta kala yaka la simno syapneng pat kadon mentar kat bar ublai baru Jisu ukun jangka maka kayu i berobor ya kikun ke badang don hasla pertai apa ki jangai nau Jisu ki jangai na kajing i jang blai ukpa makaru kawat biang ya barok khot gitu ki nongpop ki bala jangai nau blai kumba kalawat Jisu karu kawat yangi hang ni kajing per kolong apa ka Maria ka waru Jisu ka syami Jisu ha tempel oj ha ka jaka badai banlap kajing kili yangi kolong apa ka Maria ka wanu wat yangi ha kano ka jaka kan lap yangi ha to ngin don haying mane lada ka wan ban wat yangi ni ha to ngin don ha ki jaka ba ngim dei ban don ha to ngin don ha kajing ya dei keba ngim dei banton tukani ka
dekat pas sapra kan pen berkat yang ni dakumne haba ngi ki khon ki jong blai ngi ja lanti ka kami jong Jisu ka Maria ka bayai sa ka thai suti ka balong ka kurim jong Joseph wala da kam sem ladon jinga dei kum balong barok khat ki briu paru Joseph re bolong tang unong sumar jongka ti maka ka khuslai lada mangi ki khun jong ublei ngi ja lenti handai lada ngi minot thop ha ki kam ublei kata kalong ka jing ko ngu ya ublei lada mangi ki bar kha ki pala ya baptisma ngi minot thop banlong ki evangelist banlong ki nong yalap ti kamaria kan skubhagan sukemen yangi kane ka jing jia ka hikai ru ingi bangi dei banlong ki ba kongu ning kong yau blei misim ye jing kai nakatu ka jing jupap jong Jisu hi ngadei bandon hakayeng ukpa jonga hangni ukpa jonga ya ka ba Jisu ong ukpa jonga utheu ya ublei ukpa yangiru kapaning kong kapangi depan ko ngu kalong ya ublei ukpa kejeng ko ngu ya imei pa lani ki mama itemen kisan ibaying hasem kawan baar hari kata kamut ba ngide ban sajla bet yaki kata kamut hangni namar hakanehi kejeng tho bakoi kebangi dang sudah bios ngau ni lasem dekat ke ba san phuai hi yang tu ni sem ulayai ko ngu yaki Jisu ulalek pai bat ki sa Nazaret bat ulayai ko ngu yaki menne ngisngau ba Jisu ukuran tomet ala ka jong kami ndai mata ngisem pa Jisu u ko ngu yaki kajing paktin jong Jisu kat kum kajing bu jing tho jong Lukas kane kajing paktin jong Jisu yala ka kami klempep kala dungak yaka mar kajing mut jong kajing yai tho jong Lukas hakine ki dekat ter kade kajing peni ya katu kajing kren jong Simeon ha tempel habala le rakyau Jisu nakapanta kathok kajer ba ulaong kawai lam kan dong selut ka donot jongpi tekane gede kawai lam Jisu pai ktin kumta ya la ka jong ka kami te klempep ya ka donot kami tadi maka lane ladade mano ru ka kami klempep ka dungak hi yaka te kumta kala dungak rei wadla kam sngutu yakaba Jisu la kren kala shubu jingken mau yakini ki bara bat kapuson halakrodonut yakini ki juk ki tin ring siam hakini nat ki khot san phuwei nata ke jing puson halakrodonut ka nong baar khot khat khandai takabale kumni kala ban sngutu berken mau yakitu ki tin kala kren du angel bandri ke pemut ban puson hakladonut takaba sabjar hajaka ban hala ya Jisu bu Ukraine dakumne re dakaba kasu sngap klem juba pat kabasu ri lane bu jingken mau yakine ki barak hala kadonut lese dakumne kan saken mau yakitu ki tin ke ba angel Gabriel ula ong haka men hakini ki dekat ki ba kham haswa kalau kum kalau dekat kepala pusan lenong penikong dekat lai pusan ke boong ya uta uba enka napi enkot ukun ublei de dak ba perkat kan seken mau ya kene oh mar ba udai ukun jong blei umdai ukun jonga di dai nak kene kada usakren kumne di mangiru ngini bensim ya kene kaduksa
na ya kene nuksa jong kamar jingle jong kamaria ba wengin long ki ba lapla ban jubab klem da perkhat rela tangi perkhat ngin seu thu oi teng ik ba jia ki im jungi nakara jingle jungi blai u lese u ai jing sempat yangi rengi kren ngi knyum persya u blai ne jin ladangi la sangap jar perkhat pusan ya kan ke jingle jung blai ha ke jing im jonga ngin sa kan mau kan mau ke Maria but isu ha kan ke juk ka dekot mo u angel ulang kum noy ka u men sem bo ku on sahiar halor jung pi pat ka bor jong ba kli tam kan sakka sa ngiu ya pi ti kan mau biang ye kini kitin kan song o blank da kum ne ha mar pa une di khun jong play di ude bandon haying jong ublei ukpa ti nak ne ka taw ti lese hang ni siam la tho a bible ti lese da ngi perkhat na paring yang la dangi analyze kamaria hadin suki kan sas go thu ye kane pala kala dungak kalau kum ka wailam kula dungak ya ka kendiat ka jing pen pek lese ko jong jisu ke jing ong jong kamaria mo mane kalau ukpa jong pi pat manga ngilaya wat ya pi da ka pakus lai lese ke ne jing jubab jong jisu kalau kum ke jing pen pek ya ka jing perkhat jong kamaria mo ukpa jong pi hang ne theo ya u Joseph ru jisu lese hang ne mut pen pek ukpa ba shisha jonga dei u Joseph dei u blei dei nak ne ka ulo so jubab kum tu ba u jisu dei kpa ya u blei ukpa bat ba udei ban le ya ka ba une ukpa ukwa kamut ban ko ngo ya une ukpa sakawe kamat ba ngi siam hang ne u Joseph bat kamaria kilong kiju ki bari ublei kami bat ukpa ki bari ublei hato mangi ki kimi ki kpa ngilong ki bari ublei hato kanongut ki kimi ki kpa ki ba mentah ki balong Kristan ki balong baru blei man pi ki ba pen i nuksa yaki ni hato ngilong tang Kristan kanam lada ngilong Kristan kanam ngi de ban buat ya kan nuksa pa bahajong Joseph bat ka Maria hato ngi ju yalam ki khun saying mane ne ngi ong ki khun ke let yeng mane kadon jing ya per ka bayalam pat ka ba pha e ki khun yelade ngi ong ngi bun kam hayeng te ka kam ka kren kham jam ban ya kaktin ten mar kata kaner gede ka nuksa mo kaner jinglet sisin sisnem kum ke jingyat pilgrim na Nazaret sai Jerusalem hak baron ka tempel mo kade ka nuksa ba mengiru ngi de ban bot kum ki kimi ki pa ka Maria klempep kade ka breu pa ublei ula shoi ni pule ka nong panikong khot lai phau ong ublei ula khmi e yapi te kade ka jingkren ka ba jeliu bha ko dan jimut ba jeliu bha ba kat ublei unda shoi ya Gabriel mo kidon ki jing tu khana chapang ka jing nadu ka jing pun ya ka Maria hi mo ba ka Maria ya ka lapun klamdon ka pop tenrai ti ka ni ke jing tu along ka ba la sim la peteng na ke ni ka ba u ne u angel Gabriel ula keren ha ka Maria bad u Lukas upen i hangi lomba ka ni ke jing tho pa ka Maria kadang dei ban nang yai roi panang yai roi ka jing yai lenti jongka kum ke Kristan ke bajanai ke Kristan ke banikong ke bajanai ke bala syak prang bah ke de ke Maria kepada ke kemi jong Jisu hak ju ke puar ke de ke nongbut jong Jisu de ke kemi jong Jisu hak ju berkom ke de ke khon jong Jisu ti hang ni ru ya ka jing nang roi par ke jing nang jing don kam banang het nang san walada lalong kat ke kemi jong ublei ru ke dei ke nuksa ka ba mangi iwe pa iwe ngin yai but mo ten mar kata konan ko para
tu kani ka tin ka jong blei kan ya rap engi bangi puson bah ya ki ba jia pada ki ke jengmut ti to man sim ko na pun sai su ya pi ba pi pule ya ka tin ka jong blei ka ba ni la yo nang ba ki nong tho ki ba khu lang ba ka jing prasad jong man sim ba khu en ya ro ya Jesus Christ chinam la chinam amen ha krtem ko ba ba khu man sim ba khu amen